Hadin bakalami kejingye per jingmut bat kejingye kawang keti hapadeng ka kunhun nong nyalam bala ino jongka hinyo trap youth council HYC na Ribhoi District daga ba keno ba wei na kinong nyalam bala ino ula sya jerong keti jerong kejat ha wei nong nyalam bala rangba kaseng hanong ba shlong ki wei pat ki badon de ki spangun bat ki bempat laweng no ya ka jinglong dekon kila jet thmai no ya kinong kitkam ka district union Kajing penskem yikinong nyelam bapura jong ke HYC Ribhoi District kelalong hakalai pawai tarik ukala lengkon ar hajar ar paulai kinong nyelam ki bahakmat ki kuntup yu samla Hercules Shooting kumu Presiden samla Tony Shella kumu General Secretary lambat lai pongut tam ki weipat ki para nong nyelam Lapan semai kita kinong kitkam bathmai ke HYC Ribhoi do Presiden barangba kaseng usamla Robert June Kharjarin ubalapan skam pura ikini kinong yalam laya saki langru de ki weipat kinong yalam kaseng kentup usamla Rahamdor G Saibon Vice President ka CEC badu danbok lang Karlingdo Vice President ka CEC samla Isak Basayamoy Assistant Secretary ka CEC bat ki wei Kajingwan jing saki de kispangut ki dekot ke HYC ha umsaw nong kharai kapanpau bakane ka seng kadangnya teli bad ki kirshan met bad mensim ha kini ki nong yalam bat mai kade ka jingkhang jingpi nadu ka mensim ka jingpi namar hiwan hani ka singi bansa kilang ha kane ka janmit ka bamata namar kumba pi ha kini ki kret por bad ki kret si ba kaladon gajing kendram ka kendrum kendram apo ka si apo Ribhoi District Henry limduk mensim bat ni kamrit mensim ngai iba ka jingni jong gini bat kiwei bat kinoi lam ngai i bat ngasaki hangane ka si ka mamata ngi bat ni la ban ong ba kadai ka jing plus point chuchu na benta jong ka hiu trap yo kosil hapo Ribhoi District ka khubur ka basai ka ba ka HYC Ribhoi District hangane ka por ka mamata ka kwa ban pha na ka basai Siaka jep penriu nyo terep kalong. Baka HYC baka bor jangka kamsyong tang hawei ubriu. Kila ban syok bandat yo wei ubriu, kila ban set bandi yo wei ubriu, kila ban riap yo wei ubriu. Harga jingkeli kalong kumno kinrat dangkong ya HYC kabade ka movement jangka jep ubriu.